Ngadap da kejing kemen sa isin ne ke por ya ka bang yo ban ye kren bat pi leng ba ke ne ke khubor step jong ke ne ke sengi. Bat nganget fila kami lenti ban yo sngowi ke khubor no trai fila apro na do meneh. Bat nganget ba ke ne ke ktien kan da ai bor kan da ai but chi sha ya fi ke da long ke jing ker khu ke da long ke jing mentoy ya pi ha ke ne ke sengi ke ba mentah. Na kwa ban hikaya ke ktien ke jong blai namar ba ke ktien ke jong blai ka pen ithuh shu yangi yo jisu. Bun sien yau Jisu nyam da ithuh than. Ngishu ithuh namar don ba kibala batai yangi don kibala shu hikai yangi kumni bat kumtai. Hendrai daladi ngim ithuh. Daladi ngim snothuh. Daladi ngim pat yo ya u. Hendrai ngasngau kan ke por ka bamentah ka don kam yangi bangin da yo yau Jisu Christ. Bangin da snothuh shisha dalaka jong ka mensim ya u. Bat syapang jong u, bat iki kam ke jong u, bat ika jinglong ke jong u, bat iki ki ki badai ki jong u. Ladang empat song thuk kum ta am, nganget banginom la ban ithuh yo blai. Ladang empat song thuk yo Jisu ke bamut ngempat yo ha ke jing im ke jongi. Tadeng ta lada pidai ban yam, lada pidai ban duai, lada pidai ban kerpat, ngasngau ka ne ka pon ke ban nengkong ka long kata, banong trai ngakwa ban ithuh ya me. Trai ngakwa ban ithuh ya me leng ba ka ktien ke jong me leng ba kita ki jing hikai ke bang yo sngo leng ba ke jing pen pau lene leng ba ka ta ka jing pos new ngakwa ban yo ya me trai ya ka bang la ban snow thu ya me par habang apet ya ka ktien ke jong bleng ayu ke ne ka we Moses namar ba ulong u ba jamnot u ya kren bat u blai uda yo blai ba uda yo ban ya kendu markmat bat u blai balai ba Moses u yo ban ya kendu bat u blai kadau kalong ba blai u dei ba penrit bat Moses sisha u dei ba penrit Moses u dei ba jamnot kum ba blai ulong ba jamnot tanei ta para ba ye jamnot sngotanat ban ya kren tadeng ta ba Moses u ya kendu bat u blai face to face maka ktien ke jong blai ke thu yang ngiru ba anda habau Jisu la mi pat ba de heta ngi ka kitab jing pen pau habau Jisu wan ban pau yela de u pau hau Yohanes ba tho ye ka kitab jing pen pau bat habau la yo yo trai shu yo tu Jisu u bahaka do re u Jisu u bahaka buram ani uda kelon sbak hamadan kumba uda yapno ong ktien ke jong blai ba u Jisu u pen yeng hang tai u bat kumta u batai ba u yatho ya kita ki ban saja ki ban salong ba uda yo Jisu kumba ulong kum hakatu ka dur ya ka bangingi ki kalendar ne ka bangingi ju yo ki film mdai shu kumuto ya fi puli kal nong ka banengkong ka khot ka ba khat ar ka kitab jingpen paung yo hang to ba u Jisu pleng udai ublai ka Bible ke thu ingi syabangan batai ya kata ka Bible ke thu ingi ba u Petros u Yohanes bat u Jacob ru kidayo dalam ke jong ka khmat ke jong ki ya kata ka jinglong ka bishisha ke jong u Jisu ya ka ba u Jisu u pen keladur ya lade bat da shisha la pen keladur ya u Jisu ha khmat jong kini kisenran ki da la ka jong ka khmat ya u Jisu shu ta u Jisu u baken jado henry ya u Jisu u baken jablai ya kata ke divinity lene ya kata ke jinglong blai ya kata ke deity ya kata ke jinglong blai ke jong Jisu hau tau lom jong ke jingpen kaladur baka babal ke tu kampat ja kum ta hano hendrai kada ja si syaha kini ki laingot ki senran ki jong tranga kwa ban pulih kini ke pon nau Matius kini ke nong ka ba khat nyau kini ke khot ka ba nengkong ter ka babal ke tu ka ong kum ni ka ong onda lan rius ngi ru u Jisu ula shimlem yau Petros bat yau Jacob bat yau Yohanes u para jong u ba ula lam yaki kerpang sha ulum bejrong bat lapen keladur ya u hakmat jongki ka khmat jong u ka teng shan kum ka sngi bat ki jan jong u ki lalong li kum ka jingshai hakmi ru u Moses bat u Elias ki la pa o haki ki dia kren bat u ka babal ke thu ba kata ka dur khmat ke jong trai kada teng shan lapen kala dur khmat jong ki bat kata ka dur khmat ju kala teng shan kum ka sngi ong ktien ke jong blai ba ki jan ju ka long li kum ka ching shai ba ngi pe ya ka kitab jing pen pau ru u Jisu u pau kum ju hi
how honest. Hagani ka por u Jisu udang don hakado. Bat lapan pau ia kata hakini ki laingot how ta ulum jong ka jingpen kaladur ia ka jinglong blay ia ka jinglong shisha ka jong. Bat ka khin ka jong blay ki thu yangiru kitab jingpen pau ni ka lenong ka benengkong. Ndu dekat baar u Yohanes ubotho ini ka kitab jingpen pau ru ka angkum ni. Uniru yu iu Jisu. Wang la nama nengkong dekat hat arta ter kong. Tinggal lapai ban yo kmi tu ia kata ketien ke bala kren hanga. Tiha bang lapai ngala yu i nyau ki ding penyang syarak ser. Bat hapedeng kita ki nyau ki ding penyang syarak. Ya wei bakumu kun ubriu. Ubala kup jan kup haduk ki kjat. Bat ubala panpo ia ka jen panpo ksiar na ke jingbong ke jong u. Kamut na ke syadam ke jong u kadang kata ka jing panpo ksiar. Baka klik jeng u, ba usnyuk jeng u kalong balik kum unyuk lang brot kat kayorken. Baka klik jeng u, ba usnyuk jeng u, ki balik kum unyuk lang brot balik kat kayorken. Oh, dah lip. Teng shan kata ka dur khamat ka jeng u atau usnyuk jeng u ru. Baka babel ka ong ni ki khamat jeng u, kum ka telit ding. Ka khamat ka jeng trai kalong telit ding. Bagi kejat jeng u kum karenang ke pernai kum balatang yaki haka lawar ding. Bagi ketien jeng u kum ke jing sawa shibon ki Baula dan haka keti kamon jeng nyau ki klor bana ke shintur jeng u kada mikno ka white lambar leng serti banep. Bagi kemat jeng u kalong kum haba ka sngi ka tengshan haka bor ba jongka. Ka dur kemat jeng u ka tengshan kum ka sngi haka bor ba jongka. Shisha kini kila ingot kida yo iyo Jisu. Petros, Jacob, Yohanes. Bau Yohanes ubotho ini ke kitab jingpen pau udah yo ya Jisu. Pada kwah ban ong ifi ke ni ke sngi ke bamenta. Pada om tanggat tahan rei usol ubana Tarsas. Usol ubakalalong Paul ru udah yo ya Jisu. Udah yo snow ya kata ke surbat udah yo ya kata ke jingteng shan. Ke jingteng shan ke jingteng shan ke ban penrem ban penyap yo Mereka jingteng shan jong ke jingpen kaladur ya ke jingim ke jong usol syau Paul na usinner sya ke jinglong priest dot sya ke jinglong lingdo ban nga aingo si sya yu blay bakadan ke ni ka wi ke ketien ke jong trai ke ni ka paru ya ke bang kwa ban puli ba uta uday u habakuk ru uday yo ya kata kaburam ke jong blay ka babel ka ong rangi puli ka lenong ka balai jong Habakuk ka dekat ka beningkong ka ong kumni ter ka ong ka jing duai u Habakuk unong ithuh lopa haka shigonoth Trai ngalayo snow ka jing bahasya pang jong mi tingala shepting Trai tupen yala ka kam hapdeng kini ki snem tupen benaya ka haka jing bitar tuken mau iya ka jing isnai Ublay ulawan hatiman, bat ubakhoj na ulum paran, kaburam jeng u kalatap iki beneng, bat ka kendau kaladap da ka jingero jeng u. Ka jing pernai jeng u te kalalong kat ka jing syai. Ka gejat sengi kalami no na ka keti jeng u, tiheng ta ka jing buri ka bor jeng u kaladon. Nga pej hang ni uniru uyo kata. But terter finda puli hang ni bau Habakuk uyo ya kata ka jinglong blay ke jong blay uyo yo blay baru kerpat ya ka ni uong ngalayo snow ya ka jing benasya pang jong mi te ngala syepti Trai tu pen ya la ka kam hapadang kini kisnem tu pen benaya ka haka jing bitar tu kan mau ya ka jing isnai shisha u Habakuk udah duai udah kerpat yo blay Ong tu pen yala ka kam hapdeng kini kisnem. Asngo hakini ka por ngiru ngin kerpat syau Trai. Bau Trai pen yala ka kam hakini kisnem. Ka kam ka jong blay ka datang ka way bagata kalong ban pen yaki nong pop. Ban pen kaladur yaki ban pen pemai ka jing ka jong ki. Nagata ka lenti ka ba yalam yaki syaka jing yap. Syaka ta ka jing jat syaka ta ka punggading. Ban pen kalai ki nang ta syaka lenti jong ka jing Baru Trai Un pen yala ka kam ngin duai
ya kata jing doi kan ke sngi bangin I kan ke sngi shibon ki men sim ki besha te sha kom ki men sim ki ba matla ki men sim ki ba klut kita kin da yo I kin da yo snow kin da I la jong ka khmat ya ka buram ke jong play kin da yo snow da ki jong ki skor ya ka sur ke jong play bo trai pen ya la ki kam pren ki ki snem pren ki snem un pen bena ya kata ka kam ke jong un pen bena un da pen I shisha but shisha haga jing bitar ke jong un mau ya ga jing snai shisha u blay la de ben bitar ringi kat kum ke jing le ke jongi kat kum ke jing long ke jongi shisha ngila pen shrai palat you blay shisha ngila pen dom palat you blay shisha ngila pen so si you blay u blay la de ban bitar sha udan hak ban bitar ro henrei u habako uang wat hapreng ke jing bitar ke jong me tu kan mau ya ga jing snai bangangai ngin duai u blay nang isn yangi ya ka bau nang aipor yang ya ka bangin ya lap ya ka gospel ya ka bangin nang la ban pla ya ka kerteng ge jo ya ka bangin nang la ban wan lam shibon ki men sim sha ga jing pen em bo trahi un le ya ka ta ka kamram ge jongi ka long tang ban shu ya lap ban shukran ya ka tien ge jong blek ge jing ta ge jing pen kendo ge jing pen em ka dai ge jong trai ka don kamingi tang ban shu pla Dreng tau Paul ong gini ke kintian ngam sengol arain men ply ke gospel of Christ. Namar kalong ke bor ban penem ya way ubanget. Compare de Jew, de gentle dan de Rome dan de ubanang no nang noro. Kadang ke bor ban penem ya uta ubrio. Bangai un penem yu kasi un penem ya kita ki bamdai kasi un penem ki pareng un penem ya kita ki bamdai ki pareng. Bangadanget ki doyong doli ki do sau do stem baro utrai un le ya ka kamba ban pen em yaki un pen em ya la ka kam hakini ki snam bat nga ngai ini I uni snam ya kata ka jingpen ki e jong trai ya kata ka jingpen ka la ka bomut ke jong trai ki samla kin raham man shakri utrai o kita ki blasan ki bla rangba ki kun kan thai ki kun shin rang shisha kin yo I ya kita ki jing pos ne ki teman kin ya tho lopa shisha kin bar kita ki samla kin I kata ki ji ithuh pau ong ke tien ke jong ble banga ngai utrai un le ya kata bong pen pau ila ke jong ke ji snai ke jong kham tam ina ke jela ke jongi bi shisha nga sngo utrai bo pe amula sngo si ula shrai ula bitar bo ula dom shisha oh shisha kala kiu ke jing bitar ke jong ba kala dei ha ke jing shaban tim ban tala ula dei shaban pen jat no ina ke jela ke jongi rangi kerpat wat hapreng jong kata ke jing bitar ga jo ni kerpat bo un kan mau ya ga jing isnai bangai utrai un snai yangi un snai phi bangai nai la pop shoot na do menta fli sngo ni ka khubor wat im show itu ga jing em ka kumjo shi kumjo ka bam poi she eiru ka bam yalam she eiru ka ba shu sab ei ba tadeng ta shakrino utrai ni do menta ga sngi tada fidang di itu drugs ino shashitam mai bat karthat mlele bahapa karthat menta hakat badang don hang ni ha perthai bhaga ba phi janjar bhaga ba phin kha to ka met ka phat kat ba phi hang don hang ni ka perthai namar le fisha menta phin salat nakata ka jing sha te sha khom baro nakata ka jing pang jing kha ka jing shitam ka met ka jong phi phin lat bet hang ni ka perthai dang don ime ipa ban yarap ya phi u blay dang don ban yarap pinang yo ini kal ini ka pinang la ban yat ban yeng shisha dang don kalat kat kan ni ka perthai ka bakelut pinang im utrai udang ai pi ni ka jingem ka dai ya pi ban e no shi sindan ka bha ba fikr that menta te ban ya ka ba fikr that bam jikut ang tai po du jok tadeng ta kwa ban ong fi kerthat la kerthat menta tanga po stior tio fi la yo bor pin klan bet tadeng ta wonom pai dien sho shi ka drugs wonom pai dien sho shi ka jing di kya wonom pai dien sho ka jing ya khala ka jing ya thok shikor ka ni jing ya le aurea ke jing ya klem ke jing ya le sarong jo ke jingem babel ke kren ya kata ke jing sarong thala jo ke jingem wat nom sno sarong thala ya lo jo ke jingem ke jong phi pai no shu trai kat bo trai udang isnai kwa ban fi ke ne ke sngi la fi kwa ban le kemen bo trai le kemen bat man la ke sngi ba ke jing le kemen jo fi kam kot tang le prthai ri ka long sen bam ji kot fi le kemen ba ka prthai ke tash clip man da ri ha ba kot ka long be ka pong ka ding ka jinjar than chata ka kordet than chata o shisha ka de ke jaka ka ba shisha tadeng ta ka mentoi ba fi ne kemen ba ka ne ka prthai ka ba wan ra ke jing thang bam ji kot ka ba wan ra ke jing sosi bam ji kot tadeng ta kwa banong fi ke ne ke sngi ka ba fin e no ek jing so ba jong ne ka prthai ha ka kerteng ke jong jisu bangai bo trai un panan kami ke jing ke jong fi ba pir bin dan bentalang ba trai ha ka kam ka ba kraw ke jong blay namar utrai un pen em ya la ki kam ha ke ne ke snap bangai utrai un ka khu ya pi
bo try un slap ya fi bo try un penan kam ya fi la fi de o rang ba abril ne ka rang ba abril fi de ki samla contation rang ne fi de bo kumno nge kwa ben ong fi ke ne kesngi bo try u eat palat fi u dan kam fi but un le ki kam ba aga jim ke jang fi ya ka ba un yo ben penan kam fi ban long ke daw ke jingker khu ya ke ne ka prathai ya ka bo ble la bo fi ben em hang ni bo try ker khu fi nge kwa ben dwai ke ne ka por ka menta ngin ya dwai try ke por nga ai ngo em ko pa ya kini ka por ka bakodor ablay ka bangyo ban ya kran ba kini ki khon ki jang me try nga tip ko kan try me blay bo em ba bo shisha ba try ko ba ka tin ka jang me ong to pen em ya la ka kam ha pedeng kini ki snem to pen bna ya ka try kan longkum ta ko kan rat ha ka jim jini ki khon me try ka jipen em ka jang me try me try ka bor ka jang me per slek ki khon ki jang me try ba kino me em ko kan rat try klam ka bor ne kin em da ka bor ka jang me try am da ka boy am da ka bor jang ki do man sem ba ko jang me ablay kar khu ni ki khon jang me nga nget men le ki kam ba men le ki kam ki ba kraw ki ba pla men penem ya la ka kam ha pedeng kini ki snem ablay ba try ho ko ka pedeng ke jing bitar men kan mawi ke jing isnai ki jang me try men isnai ya kini ki khon ki jang me men isnai ngi ke jala ke jang ni ro try hallelujah dwai ngar ko try ni khon jang me way ablay hallelujah fil long bala kirku na do man tagasni pila light na drugs pila light na kiat na kita tanglang pila light sunan na jinglong marau pila light sunan ngini gi mesem baman baro haga kerteng ke jang u Jesus hallelujah amen but amen try na kirku fi pila light no man tagasni shakri be yo try tu ya le persha ya ka pop ya le ya ka wat nom ajam ya ka e no asundan ka bot yo Jesus try na kirku fi ngin say shambat ko bless you bon amen